Kasenjuk ki headman Maudo area menhakas ngi sajan jong katayau balala kalalum mi kinong ilam shnong jong ki khat khandai tili ki shnong kathan ban ai jing pinsha helor kumno ban yada bat ban lait na kajing sapriang jong kunyang jing pang covid khat khandai hakate kathan hakate ki jingelang UMDC karam brajer ngam constituency ba japung rob ulalong kum ukongsan harengkat kajing don langru uba ai bor syang long presiden kasenjuk uba wai king khoi sekretari bat kinong sejar shnong jong ki shnong baper kate kathan nakaliang jung UMDC ula yoru ban pensyai kinong ilam shnong hakabai day bat kilat jinya da bat ban lait na kata jingpang bat ula kenturu kinong ilam shnong bakin hikai ki pai ba nong shnong bakin buur enti ya ki jing ptha jong ka sarkar uba ba japung rub ula yoru ban sam ki kot ling kedop ki bala batai syapang utoi kunyang jingpang covid khat khandai bat kumno ban yada bat ban lait na ka jing pen sapriang hoi ngi kan ka dong ka thai ngi ha ba ka rural sector ka bangi ong ka thai ka long nong kendong Kiyeng kisam jungi kilalong lupa kata ka social distance ngila banong kumbalong hasor haba kiyeng kalong markup kaba unyok nyang jing pang laban por stand henry wala kataru ngimdei ban kensting namar ba ngimlahi ban im tang hang ne po kasinong lajong ni hab ya be ya kamai kaji hab ya let ki kam badan kam po nong stan ka district headquarter hab ya let ya kam hapo hantai hapo shillong teng ngilet syaki hospital tengaru kumunau mikmat ngawan hangne hakane kesngi ban pasat api kumno haba phia let hakum kini gijaka bapinya long kiba alat dak ti phreng jong kiba pinya long kita kibalang pet perman bapinum ya kensting yala dia bat hoi phikum kirang ba jong gane kadong kathan hoi ngawan hang ne ban pesngau pi kirang ba re nga kentu ba nakaliang jong piru kirang ba sekretari pinlet hak sinong jong pi ban phalem kane ka ju ka khubor ka ba nga pha manta hakaba nga pen kwa an pensyaya pi yong ne coronavirus dei uknyang uba ngimla banyoi hanrei uher pok kal air usakut apa pikta no tiar usakut sim kladan yuno knyang te ulong bakloi ba ban bet ubet ling ba barung naka syentur ubet ling ba na barung naka khmut bar kumjuru naka khmat natakadaw nakaliang jongka World Health Organization kalaong ba nakapocha por pidi ban long ki basmat ban phet ikikti mar barapor ngi ka jinglang briang ikum kta ya khmat ya khmut dai ding la ban smart ban phet ya khti kamut kadi koi na kilat keba phila ban ya da ya la dia mar menta nyim ong shu ba kadi ka kamram jong sarkar ban ya dai ngi no khunyang rei kadi ka kamram jong iwei ipat nong song shinong jong ka jelahi jong i borok koi ban ya shim ya ka benta kata ka jingkit kli bahaba ki yat ki yang kidi ban shim ya ka jingkit kli ban kidi ban ya kalenti ka ba kumbala batha rang sarkar but uniu coronavirus su ukhambit ba ki jaka ka ba piashong kumantangi ngi shong hang ne po phlau kalat kal air ki ongka cross ventilation da bed ni piashong hapo ka hol hang ba mlat kal air hakaturu mukum kini ki por menta pidi ban kiar na ki jingalang pajba kumbang syok menta kane ka baki ong ka parang ka social distance pidi ban ya bu ya kata ka kendon ka ba pimdai ban ya jan plat bat iwei ni iwei bat ka ba kham kerpang galong ba haba philet chapo nong ston ne shasar pimdai ban plat ya kini ki mas buon menta ki deng ki mas ki plat ya ka khmut katu ka mentoy pi pelat ya khmut ka mentoy hoi bandeng sai ka mas kalong ka ba henrei na kerpat di pi baro ba sisian ni ba pilet syaki hospital ne pilet syasar ne syajaka babun pajba yaki mas dalai phimdei ban law kata ka di ka wei na kilat ka ba pila ban ya dai la de nau ne u knyang jingpang coronavirus ma chupentep ya piru hadu menta habaro koi ka perthai dan vaksin neu dawai namanta kane ka khlam
Dekat ban mi vaksin ru ngimtip lanon mi hawat labun ki company pharmaceutical ki bala persang ban ya penmi vaksin. Nandai kamdai ke besuk ban penmi vaksin nomor ki hap test deki hajar ki pajba deki pawaja deki lak. Nomor ki hap paj badan ki brio ki ba pangkum nok nang bau tu vaksin num kta. Bar kaweru khamtam ki riurang ba ki riu tumen ki di ban simkhia ba kan ya. Namar ba uniu coronavirus kham kta ba ki riu tumen. Tengah kerpat babaro kirang ba badan kan ya step kidi ban ya sim ya ke benta ban penhikai ya ki pai nong song sidong hakan ya kathan kidi ban ya bam ba dei ban sum man kasngi kajing la khut kadai ke baning kong do ban ya lat yala dia nau niu khnya jingpang